Prolog ba mentah kesengi ngan batai lengkot ya ka film Jurassic Park 2. Ha ka bas dang jong kane ka film ni yoi ya ka Isla Sorna Island. Kawai ke British family kala bakla poishane pat kadang enjoy vacation ha kane ka island. Kane ka island ka jengai tang kumba khandiat mile na ka Isla Novlar Island. Ha ka ba John Hammond ula shna ya ka Jurassic Park. Ha kata ka por ka khun jongki ka bakerteng ka Khasi kala yai kai bat kala poi shaklau hangta kala yoi ya uwe ukun dinosaur kani ka khana kala kamen bha ban yoi ya ine dinosaur bat kala ai shirkot ka do ya u kendit la yawan shibun ki khun dinosaur hangta ka Khasi kala shap tieng bat kala lenyar khabala yo sngo ya ka jing lenyar ka jongka barok kila ya mare shane bat kila ya lengok hingan ban yoi ya kita ki khun dinosaur hadien kata kasin kala shift no bat ngiyoi ya u Dr. Malcolm ubadang lej ban ya kendu ya u Hammond hangta ula ya kendu ru ya u tim bat galaxy kibala ya don lang ru bat u Hammond ha ka jingja accident kabala ja ha po Jurassic Park ha kata hi kapor u Malcolm ula ya kendu ya u Peter ubade u khunru jong u Hammond bat u balong ru kum u board of directors jong ke InGen company kala don ke jingya tainia ha pedang kini arngon bat hangni ngitip bala be kam no ya u Malcolm naka university hadin kato ke jingja accident hapo Jurassic Park kabamut ula du no kakam bat kaburam bro ha kaju kapor hadin kata u Malcolm ula lecha u Hammond bat u Hammond ula yathu ya u shapang ka Isla Sorna Island uong nengkong ngila ri ya ki dinosaur hakane ka island bat onda ki lakham he ni wanra no yaki shapo Jurassic Park u Hammond uong ru ba hadin ka jingja accident hapo Jurassic Park kalawan ke eryong ke bejur ba haka Isla Sorna Island hadu bakala jot kala pralut harin kata ngilahap ban pet no nangta pat yakim rat ru la shui no kumtoi u Hammond uong ya u Malcolm ka dei shisha ka bameong ka jingim ka wat hi yala ka jong ka lenti lada me yo i ya ka tei ka island menta men lengo shisha daki pau jai kimrat kila don bat kila yim lai loj hang tei u Malcolm ula sngo lengo bat uong klem ka lizen kila de ban yap no tang hapo shtayo kumno pat kidang la ban imsa hadu menta hadien kata la ong u Hammond ngaru ngamut ban pha no ya kawai ka tim shakate ka island ban yo e ki jingtip ki bakham bania shaphang ki te kimrat u Hammond ula pan i ya u Malcolm ya ka satellite image jong kata ka island bat uong kimrat ki ba ma jong ka island ki don shaki banta ki ba shapo nakata ka daw ka tim ka jongi kan hab ban le research na bar jong ka island hi u Malcolm uong ya u Hammond men sale baklab yang mentaru kumba mela le hakato ka Porsche sien ula keliru ya u shapang kata ka tim ka bamut ban le chipo island u Hammond ru ula ya thu ya u shapang kata ka tim uong u dekot u banengkong jong kata ka tim u dei unik u ban ring video hangta ka bamut u ban shoot ya ka documentary u ba ar u dei u edi u balong expert ba hakikam machine kabalai pat kadai kawai ka scientist hadin kata u Hammond ula ong ya u Malcolm ba unlong u dekot u basau jong kata ka tim ula ong shushu hadin ka accident kabala ja hapo Jurassic Park ka InGen company kala du nong ba hadin kata don ki kenhun ki bala thmu ban shim kabu hapo ka Isla Sorna Island hanrei ngadang khanglat yaki hadu menta tang ba man sham tayo kawai ka British family kala lej hangte bat ka khun jongki kala mansau u bol ula shim kabu ya kane ka jingja bat ula pendu no yanga bangan long kum ukli du jong kane ka company hadin kata u Malcolm ula kli ya u Hammond shapang kata ka scientist ka ban salej shakata ka island u Hammond u ong ya u kata ka scientist kadai ka lok ka jong mehi ka Sarah u Malcolm ula kul markli haba utip ya kata ula shim ya ka phone ban phone ya ka ba un khang ya ka ban lej u Hammond ula ong ya u baka Sarah kala lej lupa shakata ka island ki wei ki dekot jong ka timpat kin salej hadin laisngi handrei u Malcolm kwa ban i ya ka lok jong u marway namarba ki dinosaur ki la ban attack ya ka hadin kata u Malcolm u Nick bat u Eddie ki la ya kre ban lej no shapo island ha kata hi kapor ka khun kan thai jong u Malcolm ka Kelly kala wan poi hangta bat ka ong bakan but lang ya u shapo island handrei u Malcolm ula khang ya ka namarba kata ka island kalong ka bamaba kwa baka khun ka jong u kan ngat aga jingma hadin kata baro lai ngut kila ya lej da ka lieng shakata ka island handrei utrai jong kane ka lieng tre ban lej on yaki shadu sharengkau namarba ula yo sngo teng ba kino ki bala lej shakata ka island
kim ju wan phai shu na kata ka daw kila sin kerteng ru ya kata ka island da ka them jong ka jingyang hadin kata baro lai ngut kila hiar na kata ka liang bat kila ya tur syakhamat kini kila pendon kam da GPS ban wat ya kasara kendit kila yo ya ka kenhun jong ki stegosaurus bat kila ya lengok lut unik ula shondur ya ki hang tahi kila ya kendu ya kasara ke badang shondur ya kita kimrat kasara kala kemen bah haba kala kendu ya kini bat ka ong ngalak tip mentah kumnu kini ki dinosaur kila ban im klem kalaizin kaya thu ya ki baki herbivorous dinosaur ki bam ya ki jingbam ki badon bun kalaizin haki kum uswaya bin kat ba ki carnivorous dinosaur pat ki im da kababam ya ka do jong ki herbivorous dinosaur kat ba kasara kadang ya keren bat kini lawan ya lenti uwei ukun dinosaur stegosaurus kasara kala long excited ba haba kayu ya uta kala lej hajan bat kala shondur ya u hakata hikapor lawan shiken hun ki stegosaurus bat kila attack ya kasara handai kasara kala la ban pelaj im ya lade na kita ki dinosaur hadin kata kini barok kila ya wanno shapok cam hangne u Malcolm u yoi baka Kelly kala ri hapok ka trailer bat kala wan but lang yaki u Malcolm ula domba ya ka Kelly u kwa bakan lej phai no sayeng na kata ka island ka bama na kata ka daw ula yai persang ban call handai yo signal kasara ka kemen palat ba u Malcolm ula wan shane na ka banta ka jongka hakata hikapor ki yoi ba u Peter ru ula wan rengkat bat ka tim ka jong u hangta kasara bat u Malcolm kila ya lengok ban yoi ya u Peter haka jing shisha u Peter ula wan ban kem ya ki dinosaur shane hangne ngi yoi ya u Roland u bade u Hunter haka tim jong u Peter hadin kata u Roland bat ki parlok ki jong u kila ya stang ban kem ya ki dinosaur nengkong kila pan ya khlat ya uwei u kun dinosaur naka kanhun ka jong u bat kila yo ban kem suk ya u hadin kata u Roland ulala ban kem biang saya uwei u dinosaur u bakam he bat kila set ya u hapok karu kini kila yo kem shibun ki dinosaur u Malcolm bat ka tim ka jong u kidang pej siar ya kane ka jingle ka jong ki hangne u Roland ulalap ya ka dinjat jong u T-Rex ula kemen ba haba u yoi ya kata namar ba ula wan khnang shaneru naka menta jong u nehi hadin kata u Roland bat u AJ kila ya wat ya u T-Rex hadu ba kila poi hakaskum ka jong u ha kata ka por dontang u kun T-Rex sangta u Roland ula plan ban yo kem ya u T-Rex u bahe bat ula te ya u kun T-Rex hapok ka wei ka lauba haba u Malcolm u yoi ya kani ula sngutu babale u Hammond ula kwa ban phano ya ki woodwood shakane ka island bat ki yoi ru ya u Peter u barang pelong meeting bat ki partner ki jong u lengba ka video call bat hangne ngitip ba u Peter u kwa ban shna ya ka Jurassic Park ha San Diego nakata ka daw u kem ya kini ki dinosaur u Malcolm bat ka tim ka jong u kila ya lech ka kem jong u Peter bat kila pelaj lut ya kita ki dinosaur ki ba kila dep kem na po karu hadin kata kini ki dinosaur kila mare kulmar sharum shaneng hakata hikapor ka wei ka kali ka bala ing kala sit shasun bat kala janhap halor u Roland bar u perlok u jong u handrai kini kila kanthi no hakapor ka babyang bat kila laj im une ula lap ya u kun T-Rex bat kila walam ya u shapok kem hangne kasara kala sumar ya ka kejat ka bala mong jong u shane pat ngi yoi ba u Eddie u Malcolm bat ka Kelly kidang don hakawai ka tree house hakata hikapor u Malcolm ula yoi ba u T-Rex ula wan shaka trailer ka badon kasara hadin kata u Malcolm ula mare shakata ka trailer ban yarap ya kasara bat arteli ki T-Rex kila wan poi hakata ka trailer bat kasara kala sngutu baki ya wan wat ya uta ukun jongki u Malcolm bat kasara kila pelaj ya uta ukun T-Rex hadin kata kita ki T-Rex kila ya lej no nangta handrai hadin katu kat nepor baro arteli kini ki T-Rex kila wan attack ya kane ka trailer hadu bakala no syaporian bat kala shusdin kasara kala hap hakayit ka banakman u Malcolm ula yo bat nakti jong kasara haswa bakan hap bat kala laj im u Eddie ru ula wan hangta ban yarap yaki ula te da utelai ha uwei udiang bat ula penhap syapok kata ka trailer hadin kata u Malcolm kasara bat unik kila ya sedin ha uta utelai bat kila ya sedang kiu shalor hadin kata u Eddie ula te ya kata ka trailer haka kali ka jong u bat ula sedang bantan ya ka ha kata hikapor la wan arteli ki T-Rex hangta bat kila kta im ya u hadin kata ka trailer kala hap no syaporiat
Handrai kini barok laingot kila sedian hauta utelai bat kila laj im barok laingot hi. Nang ta upitar bat ketim ke jong u kila yawan ha kapor ke babiang bat kila pelaj ya kini. Malcolm ula ong yu upitar ba ude ban sange no ya kane kakam ke ba ule. Handrai upitar sngap ya u. Communication device ujong kiru ula hap syapo riak. Nakata kadau kimla ban kontak yano ru ban panjing yara. Upitar ula ya thu iki syapang ke communication device jong u Hammond. Handrai kan simpor hadu sisngi ban poi syakata ka jaka. Hadin kata barok kila ya lech hata hasiteng lenti. Kini kila ya sange ban ya syong thai sipang. Uwei uperlok ujongki ula lech penkanas pok lau. Ha kata hi kapor lawan uwei usogan nethas hangta. Une ubriu ula be ya u haduk ba ula bakla lenti ya deru. Ula kot shikot ya u Carter. Handrai u Carter udang moja ka sngap jing ruai da u headphone. Na kata kadau yo sngo ya ka jing perta ka jong u. Une ubriu ula jak lenti bat ula ur hapok lau. Shibun kisogan nethas kilawan attack ya u. Ula persangkat balak ban yo laj na kini. Handrai kat du kini ki dinosaur kila penyap no ya u. Urolan bat ketim ke jong u kila ya wat ya u. Bat kila lap ya ka met yap ke jong u. Barok kila ya sngusik bat kila ya syap tieng lut habaki yu ya kane. Menimiet pat kat babarok kidang ya yok tiak lut. Uwei u T-Rex ula wan hangta. Hadien kata barok kila ya marek kulmar syarum seneng ban yok laj im. Ha kata hi kapor urolan ula siat da ukuli ubadon bi. Bat uwei u T-Rex ula ya plerno. Kaptu kat nengut kila ya ri ru halendet jong kawai ke ksyaj. Handrai la rung no uwei u beseny hapok sapti jong u Robert bat ula lenyar u T-Rex ula lap ya u bat ula syak penyap no hang ni. Habaki yo ya kani kasara ke Kelly bat unik kila ya syap tieng syabap palat. Hadin sipang arpang u Malcolm ru ula wan poi no hang ni. Syane syawai pat u AJ bat katu kat nengut ki breu. Kila ya mare bat kila poi hakawai kemadan ka babun plang. Hadin kata shibun ki raptors kila wan attack ya ki. U AJ lembat kita ki wei kila ya yap lut hang ni. Hadin katu kat nepor. U Malcolm bat ketim ke jong uru kila ya wan poi hang ni. Bat u Malcolm ula ya osngo ya kasur jong ki raptors. Hadin kata barok kila ya mare stat syapok lau. Kini kila ya poi hakata ke communication room. Unik ula sim ya ke radio bat ula kontak syaka base camp jong ke InGen company. Bat u ong ya ki bakin pak nong yarap. Handrai hakata hi kapor lawan ki raptors hangta bat kila sedang ban attack ya ki. Hadin kata barok kila ya ri la kajong ban yo laj na kita ki raptors. Handrai kini ki raptors kim pelaj ya ki. Hadin kata kini kila ya kiu syajrong. Uwei u velociraptor ru ula kiu lang syajrong. Handrai ke Kelly kala penhap no yu syapok da ka gymnastic skills ka jongka. Une u raptor ula hap ha u narrot u banep bat ula yap no. Menta ke rescue team ru kala wan poi hang ni bat kala pelaj im ya ki barok. Syane pat ngi yoi ya u Roland ba ula dep kem ya uwei u T-Rex. U Peter ula kular ban a ya u da ka buskit ke bahe na ka benta jong une u T-Rex. Handrai menta u Roland ko aspasyu. Namarba la bun ki perlok ki jong u kila syu yap na kata kadau u ong ya u Peter ba un sange no shisendon ya kane ka kam ka bashar khaitam. Hang ne pat ngi yoi ya u Peter u badang inaugurate thamai ya ka park hapo San Diego. Bat ka tim ka jong u kala dai ban wanra ya u T-Rex na lenti duriau da ka jhat. U Malcolm bat ka Sarah kila ya wan hangta ban khang ya u Peter ba un le kumta. Handrai u briu jong u Peter ula ong ya ki. Ka jhat ka bawan kit ya u T-Rex kala jan poi artak. Namar kila ya wan stat ba. Ka tim jong u Peter kala kontak ya kata ka jhat. Handrai kim yo jubab kumta u Peter lembar kita ki briu barok ki balak ya don hangta kila ya tiang lut. Ha kata hi kapor kata ka jhat kala wan poi bar kala tenra hangta. Hadien kata u Peter ula rung syapok ban cek ya ka ke balak jia. Handrai ulap ban baki briu ki jong u kila ya yap lut barok. U Peter umla ban snguthu bakane kala jia kumno. Ha kata hi kapor uwei unong tray ula kumbakla bat ula pelaj ya u T-Rex na pok karu. U Peter ula wan raklang ya ukun T-Rex hangta. Na kata kadau une u T-Rex bahe ula wan wat ya la ujong ukun. Bat ula poi syapok sor. Bat ula lek lumar. Ula pen pralut ya ki kali bat ula pen mensau ru ya shibun ngut ki breu. U Peter ula sngusik shisha haba u yoi ya kane. Namarba ki jing temu ki jong u kila pulam lut kumbala jia ya u John Hammond hi. U Malcolm bat ka Sarah ru kila tip ba u Peter ula wanra ya ukun T-Rex hang ni.
Kini arngot kila ya perkat ban le ban be eu T-Rex shabar jong ka sor. Kila let sya ka secret place jong Peter ha ka ba ula bu ya ukun T-Rex. Kini kila shim ya uta ukun T-Rex bat kila wanra ya u sya po sor. Ha ka jaka bala le klumar u T-Rex u bahe. Mar ya ya ukun la jong. U T-Rex ula be na dien jong ka kali jong u Malcolm. Hadien kata u Malcolm ula ra ya uta ukun bat ula let sya po ka jahat. Bat ula thep ya u ha po ka ru. Ha kata kapor u Peter ula yaki bat ula lek kem ya uta ukun T-Rex. Hanrei ha kata hi kapor u T-Rex bahe ula 1 point na angta. U Peter ula syap tieng haba u ya u bat ula persang ban pet no nangta. Hanrei u T-Rex ula dai ya u. Hadin kata uta ukun T-Rex ula attack ya u bat ula yam no. Kasara bat u Malcolm kila siat penyap ler ya u T-Rex bat kila set no ya u hapo karu. Ha ka next scene ngi ya ka news hapo TV. Bala lek bu no ya u T-Rex bat ya ukun jong u syapo ka Isla Sorna Island. Bat menta u John Hammond ru ula snguthu baki mrat ru ki longkum ki breuhi ki snguh tenat ban im lai luj. Hang ne pat haying jong u Malcolm kila ya kemen lut baro habaki ya ka neka news. Bat ka neka film ru kala kut no hang nehi. Te perlong lada pia snguh tenat ya ka neka movie explanation. Snguh bahaban like ya ka neka video. Bat dakan mau ru ban subscribe ya ka neka channel. Ngin saya kenduk biang haka waipat ka video ka bathamai. Kublai shibun.